Ka Karbi Anglong Autonomous District Council hakajinga kendo badu CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council hne kasni kla penpau bakine train na kabenta ka sukasan hakhapun ya kani la penpau hi da CEM ka Karbi Anglong District Council u Tuliram Ronghang hakajinglet kendo jong u bar ka konhon ya ka Executive Committee jong ka KHADC ha office trekam u CEM ka council hakajinga kendo nakaliang uba penyat lembat ki EM kilayo penyakren bat shibun kimat habaya day bat ki kam khaput banwanra ya ki shong suk shong san nak benta kipat ba ha khaput na lor ki weipat habaya kren bakila pathai khubor uba penyat ula pentep banakaliang jong CEM ka KAAC u Dr. Tuliram Ringhang u kular bandan ka jing trelang bat ka KHADC banwanra ya ka shong suk shong san ha ki khaput Thank you. Next day we can have a meeting for you with you all. When you come back also with Minta ka step along ka AK ka ba sultanat ingi kum ka KHDC ban pentip ba ban pentip shikipat ba jong ka rikhasi brokawe rikhasi jantia ba marmar ngi la yo jingtip ba nakaliang jong ka Karbi Anglong Autonomous Council hapo ka jingilam jong CM Dr. Tuliram Ronghang ringkat bat ki EM bat kumju ki MEC ki baidan kumba jan khat saungut baro ringkat bat u honorable MP jong ka Karbi Anglong u Mr. Horan Singh Bey ki wan ban ye kendu yangi minta ka step ni po office rekam jong KHDC te haka ni ka jing kendu ki dan arteri ki kam ki bangi akran sani bha kawe kalong ba ka jing yadai ka jungi ka KHDC bat ka KAC kan yai beteng da ka jing stru jingmut kumno ban yo ban ya trailang nak kabenta ban penek pensa iki riti ki dustur ki jungi da ka bangi hab ban yang teli bat ni long kawe hakmat ki sarkar India kidang wat ke ika lat kalenti ban la ban penbet tu ka jingja te kat kum ga jing sutu hadin bangi lai kran bene nakaliang Karbi Anglong ki kloi ban ya trailang ban wengi kini jing but menenru ngalayo penekran lang buat MP Mr. Horan Singh Bey hang po guest house jong ka Karbi Anglong Autonomous Council te ha menen ka singi yo ban ai ka joint press briefing ru ba nakaliang UMP ru but PM education menen ki ong ba kamdon ka ba ban ka bangin wengi ka jing ka kamdon ka bamla se ban wengi jing te la dangi ya trailang da kajing stru jingmo tenga ngi sutunat ngi pedang ngi kata ka kajing kren but kermen scam bakani kajing ya dai jungi kanang biang kanang bit nang nishkmat but kumju ngi sutu ban penbet ya kanu no kakam ngin la be ban penbet da kalenti ka ba da kalenti jom kajing kren da kata ka process of discussion dialogue but kiwe kalenti kamnum dan jing artatien ni le seba ngin la ban poi shi kathom jong jing job habe de kini ki benta te nakaliang jungi ru ngin salik pet biang ye ki pai ba jungi apo khaput bar kumju ru ngin salik biang ban ye kran sani bhai ni ka kam wat shedu sha Karbi Anglong Autonomous Council shadipu namar ba ngiyo jing tip menen ba kiwan ban play ka guest house te bat kiwan ban play guest house ru apo shlong ka bade shi benta ka apo uput usam jong KHDC te ngisudai ban khot banyakran hapo mi nam ta kanu no kajing ya to phina kala to phin lai na ban yaslok bat ai bat ki stai ban ju jat hadien kani ngin salit biang shekiniki shnong khasi khamtam block 2 but what she block 1 ru ngin lai da kajing trailang bat ka Gentle Hills Autonomous Council te hadien kata ngin salit bat sa shadifu siapa headquarter jong ka Karbi Anglong bani kendu ya ki yo CM bat ki em bar khoi ban nang kham yo kran jeliu shushu ya kani kamat kana ka jing la jurep sto kan dai ka jon besedah pedeng jong phi bat ka council Karbi Anglong ne kan dei nakaliang jungi
ngin lek but namar ba hatu kishnong kumbangi ngilap men hakane bangi lek ningkong men visit kidon lang ki karbi kidon lang ki Nepali kidon lang ki wewe jat ben rio te takadaw banam mi kanu kajing shong seir ki pai ba jungi ngin pentip bandan kajing ya kenduk lang bat ngin yo ban jungok lang Kawai ka jikali nomor Oh, hasil oh. temata pidang ngi la ekran ya kata but namar ba kemener ngi ong ba kumno bangin la ban teli ban penteli ban warak jing teli padang ki autonomous council jong kajela not is bro kawai ngi don kam ban pen ki biang ka forum tele se ondang ngi la let chathi i deputy CM jungi ba PNCM la long way nan kusah la bat chairman la slam hai kini ka fokus ka bangi khat te convince kam ba kini ka jingi penteli nam taki autonomous council Port North East kanwan biang ka chairmanship syangi kenang ban yo ban pentelun ni boleh ka sange no nak ikan dah. pi namar paka hakiwe wiki jaka kala namar ka election kamde hakaju kapor yangi katem jungi ki member jong council hapo ke HDC hakiwe ki long lalaka jong teng ya kendu tang sisnem teng kendu tang arsnem tekani kapen duko no ka jing trekam jong ni ka fokus rei bat menta kasin ngi kermen scam bakani ka fokus bangin penyeteli biang yakin autonomous council Port Jela North East kan yat bet bat ngin sale kam janai kam tikna Kawiru ka jing duko jong ka ban priya chakmat ya ka fokus kolong bang don ka komtri kam ka ba shine ya ka ba ka written constitution jong ka fokus Terus kumpul orang siam ini akan dua berki autonomous di jangan audiens berapa wen. Nah terus ka ba ai begini kira minta kolong ban sutu so pakan don ka draft constitution jong ka fokus. Kenang ba kumpul orang mene bukan mendukok kajing trikam. Mal kumpul orang bersekata ngila sujit nang te chairman nang te secretary kam don kariti trikam ka basyai. Tinggal try ba first step jungi minta kolong ba ngomong bakal lakut no ka fokus ka 4 kut nampak langi penlong last time apa panjut hotel dia ngila entros lu aji syai kat tukat niki nongelam bagi nang pen kre ya ka rukom trikam jong ka fokus kata ka di bahasa ateng tengah sangi nang pendap ini kam bahasa dan ingin continue bangis kam badin bang layo ban pendap di trikam ka bahasa jong fokus kanam duko isu namar bangin ha ban ya sekmat kat kum ka di trikam Aduh mentah pidang dari pitch teman. ha